Hagajing lakai I League hapreng ka Inter Kashi Persia ka Churchill Brothers. Haba pai syagna ka jing lakai ka Churchill Brothers kala khur ka nam job. Hadin bagalala bat lem ka Inter Kashi da laila ka way. Hagaway pat ka jing lakai I League hapreng ka Shillong Lajong Persia ka Gokulam Kerala. Hagana ka jing lakai baro artli ki kenhun ke khat klemla bat pen khijar. Nadu basdang ka jing lakai hadu bokot jong ka jing lakai wala baro artli kenhun ke la persyang bat pen khijar. Henry ki klemla bat pen urlong. Hagajing lakai Indian Super League hapreng ka Mohun Bagan SG Persia ka Kerala Blaster. Hagan ka jing lakai ka Mohun Bagan SG kala khur ka nam job. Hadin bagalala bat pelim ka Kerala Blaster da laila ar. Bari ka gol pen job jong ka Mohun Bagan SG le yo ban thap ashwa ban kot ka jing lakai. Kata ha ka minit ka bakhandai peu plus san. Baleng bagan ka jing job ka Mohun Bagan Super Giant kala kiusha ka kerdan ka baning kong ha ka mit ikhen point. Hagajing lakai Bundesliga pedeng ka Mainz Persia ka Bayern Munich aba pai syagna ka jing lakai ka Mainz kala khur ka nam job. Hadin bagalala bat pelim ka Bayern Munich da ar la ka way. Bari agini ki ar gol jong ka Mainz le yo ban thap lengba uli jeng shong. Hagajing lakai Serie A pedeng ka Juventus Persia ka Venezia. Hagan ka jing lakai baro artli ki kenhun ki khai tamar ar gol adu bukot ka jing lakai. Hagaway pat ka jing lakai Serie A pedeng ka Cagliari Persia ka Atalanta aba pai syagna ka jing lakai ka Atalanta kala khur ka nam job. Adin bagalala bat pelim ka Cagliari da shigulanot. Badiang ka shigol ya ban thap ha ka minit ka ban riu phon riu. Baleng bagan ka jing job ka Atalanta kala kiusha ka kerdan ka baning kong ha ka mi ikhen point. Hagajing lakai La Liga pedeng ka Rayo Vallecano Persia ka Real Madrid. Hagan ka jing lakai baro artli ki kenhun ki khai da mar lai gol hadu bukot ka jing lakai. Baleng bagan ka jing khai ka Real Madrid kadang ne aka kerdan ka baar ha ka mi ikhen point. Hagajing lakai Premier League hapreng ka Nottingham Forest Persia ka Aston Villa. Hagan ka jing lakai ka Nottingham Forest kala khur ka nam job hadin bagalala bat pelim ka Aston Villa da ar la ka way. Bari ka gol pen job jong ka Nottingham Forest le ban tap ashwa ban kut ka jing lakai. Kata ha ka minit ka bakhandai peu plus lai. Hagajing lakai hapreng ka Arsenal Persia ka Everton. Hagan ka jing lakai baro artli ki kenhun ki khat klemla bat pen khijar. Nadu basdang ka jing lakai hadu bukot jong ka jing lakai wala baro artli ki kenhun ki la persyang bat pen khijar. Henry ki klemla bat pen urlong. Hagaway par ka jing lakai Premier League hapreng ka Liverpool Persia ka Fulham. Haba pai syagna ka jing lakai ka Fulham kala yo shwa bat pen khijar tang ha ka minit ka bakhat way lengbau Pereira. Badai ha ka minit ka bakhat nyau ka Liverpool ka ha banile kai satang si pheungut. Adin bo player jongka o Robertson le yo priang ya ka red card. Henry ha ka kelamit kata ha ka minit ka basau pnyau ka Liverpool ka dio ban thap ya ka kulpen ya khai lengbau Gakpo. Bar ha ka minit ka nyau phnriu ka Fulham ka le yo bang ban thap ya ka kulpen tam lengbau Muniz. Bar ha shwa ban kot ka jing lakai kata ha ka minit ka bapra phnriu ka Liverpool ka bayele kai satang si pheungut ka le yo ban thap ya ka kulpen ya khai lengbau Jota. Bar lengba ka gol baro artli ki kenhun ki khai damar ar gol hadu bukot ka jing lakai. Bar ka Liverpool kadang ne aka kerdan ka bring kong ha ka mi ikhen point.